The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger, blind view monitor, kiway. Tek kum ki kaliram, hagador ke bejam, tak sao point rewlak. Just wow. The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Nongrim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa. Create, inspire. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Ngeit Khasi Students Union, kamdon kano kajing tuban, wanda kano kajing pentut yaka imlang kasalang yopai ba, lani kajing Pynkulmar hakanong ba. U kertong MP jongkaseng NPP u Dr. DRL Nonglan. Ulong ba kisan tali kimat ki baka KSU ka bo hakmat ka sorkar, kidei Shisha kimat ki badon ya ka Nongrim, bad ulaong baka sorkar ka haban le AA ya kini kimat. Habakren halor ka jingmi Pynkulmar ha ka jingya rally thuk jongka KSU. U Dr. Nonglan ulaong ba Ngeit bagi dekhot ka KSU kindon ka jingtemu ban Pynkulmar, henrai ka ka bamdei ban ja, kala ja bad ulaong ba kin nongelam ka KSU ru kilapan pau ka jingso khia halor kani. Ban te lakam yakino ki briu ki bakwa ban mi bakum gitu ki Pynkulmar. Henrai namar ba kani ka kam biasa kadang dan hapdeng ka jing pej benia jong ka district administration bat ki weipat ki bor ki badai ban bat yakaan nganamla ban ai kano ka jing ketho halor kitu ki jingjia mano ba wanra itu ki jingjia bat kumno kitu ki jingjia ki jagum to kabanga sipan pau kene ko por kalong aba fikli ke jingyu i ka jonga ka jingso jonga kalong ba kum kini ki jingjia kidai ki bangi dai ban kiar kidai ki bangim dai kidai ki bom dai ban ja handrai kum to kalaja dia kai ki banga dan ban ong kene ko por kalong ban kentu ya kiseng balang ki NGOs bafer bad ya ke jinglong jai banam dan keno ke jing thot ka songsok ka songsan but kumjuro ya ibor penya district ya ke sarkar hi barok kawai banlong ki bapet ngor ba ki bakum kini ki jingjia kimdei ban yolat ban banja hapo jong kanong ba silong khnang ba kipaj ba kinom thut kan kipaj ba kinom thut kamai kaji kalet kawan ikhna school la kapule kaputhi kinonglet kinongwan ki bawan sini sapo ke jala jongiro mangi gitrai sinong rong inum dan jing thot bat ya ka sarkar ba kan numdai ka jing bandan ka jing pendan kam palat ya ka bor habate alakam ka habong ha ka tin pareng kam dai bandan ka excessive use of force habate alakam yekinu kino ki jing kulmar ki badan hapo jong kanong ba tinga kermen ba ki nong shong snong ki dorbar snong ki rangba snong ki seng samla snong ki riu paj ba ki seng bhalang barokhan kini tre lang na kabanta banwanra ya ka shongsuk shongsan ngangit skam ba ka KSU ru ka sungthu yala ka jong ka Nongrim bat kiwi ki seng bhalang ru ki sungthu yala ka jong ka Nongrim namar ki Nongrim ki bamaki ki dawa ki pej hi katkum ka Nongrim ba shonghok ka sarkar ru ka ban pej ki jing dawa ba shongnya bat ban penbet yakino ki kam katkum badai kalanti ti ka ba khado khatwai ka ba ko ban ong ba ka sarkar bat ki paj ba ki dei bandan ya ka thong ban penlong ya ka silong kanong ba ka ba song habangali i gitu ki jingjia namba ka social media menin janmet hi ngalalej ban ya kendo ya bro arngot ki deputy chief ministers jonga sarkar but ngalong ki
ba ka sarkar kadai ban pej ban telakam ba kini kajing ja kanu manra chu sakiwi pat ki Pynkulmar ya ka sor silong ki bala ban kta yu pat ba but om tanggata andrei minimum step phone biang yau deputy chief minister uba president tensong ba habatelakam ya kinu ki Pynkulmar ngidai ban kenmau ba ndai ban penan kampalat ya kabor kenang ba kenundan kenu ke jing sosi pat na ke diang jogi pai ba tinga kentu bagi pai ba ro kini trelang iseng balang fer bar kinu so isnong ba nginwan ra ya ke jing sok ya kanong ba bar ngin pej ba kanong ba silong kanom siap penthut na kinu kibor bat kinu kinong sim kabu ban penthut ya kasuk kasan hadin mangalakren na kaliang ki deputy chief minister bat kham tom ba president ulong hoi kata ga jinga jumur jampi ka long ka badan kam bat ngin persang ban le ya ke ga ba hilai jumur Pidan dukan marbam ndai compare la ka bared ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shat kiek bat ki wei na ka benta ka koi ka khya chong ki pat ba nong bam nong di bat ba phinyo ka ching shania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arachar henriu link ba ka section lai phoi iwei kam de ka ba e ba phinyo e ka license Pila ban apply ko online link ba ko website fastcast.fssai.gov.in da ko pihak pan upload ru tegi kod kisla badan kam kat kum ka judging kam jong pi Pila ru banyak kendo yaki designated officers lani food safety officers ke badan hak office terekam jong u lani ke district medical and health officer habaro ke district ke badan hamigalaya latno tang is khasihers Pila ban letbed siya ka office terekam jongki ka commissionerate of food safety ke badan halowa lachumya nakabenta ka kot kakya kinong bam nong di lawan ra siya pi daga commissionerate of food safety government of Meghalaya bat bala kershan daga food safety and standards authority of India hazal pitri salar Naduni khai thích con Bây là tông xoay ngà cái đĩa phải cái skill để chít rồi Ili em yor aim gini con me Pai upon Kelas tenu chong Tangga college stage nem yo Lẹ mày để stage nem lại tangga với con web Tí tu Ini kasi yang kayak bisa orang lain mana This sao Thì nayวันไอ้บามสไอ้บามสไอ้แต่พอไปชัว families to that means right for it Ông yêu nem Ngủ quay nhà khám mắt đó Ngủ tê tỏ chàn bò rừng khlev Bay pass your first division ah Con oh bay Congratulations con thank you bay